nga ai khublai lupa ya phi baro kinong India kibadon hakari bat kibashong basa shabari ru kumchu hakasngi shuwa ka chingrakhi yakasngi chinglai loi bahnyo phohun riu jongkari India ngasong komen ban kren shapi hagani kapur ba menta hakaba ka India kadam hnyo phosan snem kum kari ka balai loi ka khatsau tarek unailar kadai ka sngi kabala jurakhe kum ka partition horrors remembrance day khnang ban kintiu ya ka suk ka san hak im lang sa lang ka jingetali bat ka jing pen kup bor ya kibriu la shai kadai ka sngi ka ba pen ken mau yangi bangila light na ki jing sha te sha khum na ka bor san shar phareng bat ka bangin rai ru ban pen wan dor biang ya ka ri jongi kat ba baro ngidang rakhi ya ka ni ka sngi tu ngin ken mau ru da ka bas ngungu yakitu ki riu shlur shinrang bat kan thai ki bala sha shitom bat len yaladi ban pen la yangi bangin im hakari India ka balai loi ngidan ka dau ban rakhi yakani kasngi tang mangi hendrai baro kitu ki bayalam bat pediang yakasan shar pat ba hakaleng ka perthai haba ke India kala yo ekjing lai lun kiladon bon bha kinung lam ka perthai bat ki riu shampang ki bala artatin la ka rukam sanshar pat ba hari India kan long ka bajab ne em kidon la kidao bakin artatin namar hakitu kisngi tang kiri ki bala kiu shaprang hakayo ka kon ki ba penya yaka sanshar khadar da ka rukom sanshar pat ba ka India kalangat haka apot jong ka jingduk bat jingbom nang tho nang puli hadin bakala shaban ben bon snem hakikti jong ki nong sanshar nongwei hendrai ngi ki nong India ngila la ban penshisha baki jing artatin baro kilong ki babakla ka sanshar pat ba tang bakala su thit haka khandau jong kari hendrai kala penrai penrius pa karhai ru hakiba bon ki weipat ki ri sanshar pat ba ki kan thai ki haban penlong de ki jing yakhi bat jing yakhun ki bajalan ban yo yakahok ban thep vot hendrai ke India kala ai yakahok ban thep vot nakabanta uwei pakawei ki bala biang karta nado kabasdang e jong ke jing yo laka jong kariti sanshari kumta kinong saindur yak India ba menta kilapenla ya uwei pakawei unong shongshnong ban yeshim bentalang hakaban penyat shaprang bat bantai yakari namar kata dai ban ai ka jingya ro yakari India ka balaya rap yakaperthai ban lam bat sngotu yak jingmut pashisha jong ka jing sanshar pat ba ngangat kani kamdai ka bashujarang khan hakabasdang e haba ka jing nang jing tip jing start bat jing shampang ka sdang pau hakaperthai kireu kho jong ka nikari kiladon ka jing perkhan bat jing itu babaro ukun benriu hashitalup ka perthai uyalong marangkat kata shisha ba uyalong kawai ka jing yakun persha ban yo ya ka jing lai lun bat kinoya lam jongka kum Mahatma Gandhi kilapendon kambyang yakini kirukom perkhan jong kiriu hindai nakabanta ban saindur yak India hakipor bamenta ladaka long kumta kamlong ka baphala baka jing sanshar pat ba jongi kadon yak jing long tenrai jong ka India hi Ugandhi ji ukershan bha bat yalap bha shapang ka jing IT yak bor sanshar ha upat ba lah nyau pau santa yo menta kari kala rakhi kan mau buram yakini kerukam perkhat basongnya ke balapan yo hangi yak jing lai lui hau benai leber arhajar arpawei ngila sedang yaka azadi ka amrit mahotsav da ka bapenya kijat biang kum haka dandi march hakane kerukom kijing rakhi jongi kila sedang da ka bakan mau buram yakata kijingja kabalapan pau shakaperthai shapang ke jingyale lai lu jongi kane katamasa kadai na kabanta ki breu jong kari India da kabapan shong nong rim halo ke jingjob jong ki breu ka rai ban penlong ke India kabatmai kabadap kababyang bala ban yeng hala ki jong ki kijat kadai ru shibanta jong kani kamahotsav kinong shong shnong hakirta ba pher kile shimbanta hakijiya ko bat ki program bon rukom bala penlong hakeleng kari
Kani ke jing rakhi kala yat shaprang ru lengba ka har ghar tiranga abhiyan. Hakaba yaki lama lairong jongkari lapen her haman la ki kendong kinshron jongkari. Kireu krau ki bala pha la ki jing im na ka banta kari kin jen dala sokmen banyo I ya kane ka mensem jong ka jing shit hem ka bala ki im byang hapdeng ki pat ban riu jongkari. Ha ka jing ya kun banyo ya ka jing lai lut la ya shim banta da ki babun ki riu ya le ha ka leng kari. Ki babun na ki long ya le lai lut ki la pendap la ka kamram bat ki la nang ai mensem ya ki weipan. Hendrei kendiat la tip shapang ki kamba krau jongki. Mla ban klet ru ya ki nong rep bat ki pat riu lom ki bala say bor met bat mensim hala ki jong ki benta na ka benta ban pinyo ya ka jing light ru. Karai ba ka sorkar kala shim ha ka snem bala dem ban rakhi ya ka khat santarik unai wing kum ka jana jatiya gaurav diwas ka dei ka bala pediang subha. Namarba ki riu shlur jong ki pat riu lom jongi kemdai tang ki klawat jong ka shnong ni ka than hendrei ki pen shlur bat aimen sim ya ka rihi baro kawai. Para nong shong shnong ba it nakapenta ka ri khamtam kabala rimtam kum kari India hinyo po sansnem kalong tang shikhelip mat hendrei nakapenta jongi shimet kaladai shirta. Kiriu rangba balatemen kila saki shibun ke jingkala hakarta jing em jongki. Kila yo kumno kalong hadin ke jing yo ya ke jing lai lut baki pateng kila hap ban tre shitom kumno ngi ya kendu ya ke jing ki bakrau bat kumno ngi la shimti bat penyat la ke jing im. Ki bangila mat bat yat lengba kila pen mentoy shibun yangi bat kin hikai ru yangi kumno ngin im ngin yat kat ba nginang jam sa prang sa uway pat umaw mer jongkari kata ka amrit kal ne ki arpausan snem hadin ki ban lam sa ka jing rakhi ya ka jing dam shispa snem ka jing yo ya ka jing lai lu kat haka snem arajar saupo hinyo ngila la ban pen urlong pura ya ki jing angnut bat jing thmu jong ki noyele lai lu jongi kum ki jong ubaba saheb Bhimrao Ambedkar ubala saindur ya keriti sensyari. Ngila don lupa menta hakalenti jong atma nirbhar Bharat kata ke India kabala ban pinmi hi nalade bat ban pendap penbiang yalade. Kaperthai kalayo ya ke India kabatmai kabanang kiu haki kendet snem baladem kamtam hadin ke jinglen shop jong ka klam COVID kat kendai. Ke India kalayo jingaro na kaleng halor ke jingla jongka banyak kun persya ya ka klam. Ngila pentrei kam ya ke jing aitika hakaleng kari da ka dawai tika bala shnahi hapo kari. Ha ubenai baladem ngila tam ya ka arspa kelur teli ke jing ai ke dawai tika. Ha ke jing ya kun ya ka klam ngila kam kiu mangi banyak itu kiri ki bala kiu syaprang ru. Nakabenta ka niyo baro ni ai ke jingku play bat sngungu ya baro kireu start science jongi ki doktor ki nurse ki nong yarap ki doktor bat ki waide ki nong trei ki bayaram hakaba aitika ka khlam kala shim shibun ki jing embryo bat kala pantron ya ka yok ka kot jong ka perthai shitlup kat ba ka perthai kadang ya kun ne ki jing shalen shop haka khlam ke India kala la ban pendap laki kam bat menta kalanang yat shakmat. Ke India kadai ka way na pedeng kiri ka perthai ka bala kiustet haka yok ka kon. Ka jing pentrai kam ya ka buj pendet mariang ka don haka kerdan ka ba kamat haka perthai. Ka jing job haka jing sengkam la jong kam tam ka jing nang buon ki karkhana shimet kadai ka way na ki nuksa jong ka jing kiu shaprang ki karkhana. Ka sorkar ba kinong thawi ki buit tray kam ki don hok banyo ya ki jingaro namar ka jingla banya be shaki kerdan banya ringkat bat kiri ka perthai bat ru ban kentiu ya ka yo ka kon. Haki kendiat snem balalain kala don ki jingkiu hakaliang ki jingpenmi ya ki tiar kitar ki biadai bat ki kor digital.
Lengba ka Pradhan Mantri Gati Shakti Yojana baro kilinti singkin hakaleng kari kentup yakibana slaum na ringko bat na suin lapenya so kanang ban pensuk yakalet kawan bat kaket kaba. Don kam ban ajing ya ru yakinong rep bat kinong trei hakilyang ba per. Kiba lengba ki kam jongki lala ban kentiu yakari syaki kerdan ba shalor bat ru yakinong seng kam lajong kibala no senyang hakaba penriu spa yakari. Ka ba kampen kimen shushu kalong ba kadan kejingkiu shaprang hakiba buon kilyang bat kijing snow ya per hakitan ba per ru kilanang duna. Henrai kan ni kadai tang kabastang. Kat tu kat ni kijing kala hakaliang kayok kakon bat kijing sedang yikurukom trekam kiban net slem ladap penkre. Ka Digital India kabalong ka nuksa kala thaw ya ka nongrim na kabanta kayok kakon. Ka National Education Policy ka thmu ban penkre ikipateng bandangwan na kabanta ka jingkiu hakikam karkhana da ka papenya soru bat ki kiba menbarim. Ka jingjab hakayok kakon kayalam sakarukom im kabakamsuk. Kijing kala hakarukom jung kayok kakon lapin yat lang bat ki kampenroy kibathamai. Bandan la kaying kamlong shu tang hakijing po sniu nakabanta kibaduk. Hendrei kalalong kajing shisha nakabanta kibabun kipriu lengba ka Pradhan Mantri Awas Yojana. Kumjuru hapok ka Jal Jeevan Mission bun kilong ying kilayo yaka halaying nadu palasdang yaka har ghar jal scheme. Kajing temu jongkum kini kijing persang kalong ban penbiang yaki baduk da kijing don kam bakongsan ki kenten badon kam yaki India menta kilong kijing le isen na kabenta ki baduna kayok kakon bat kumjuru na kabenta kitu ki bakham don kam. Kato kat ni kijing dondor jong kijing long trairi lakan thup hakariti sensyar kari kum kitan rai bahak hamat jong kinong songshnong. Ngakerpat ya baro kinong songshnong bakidai bantib yakini ki kamram bat ban bot perking yaki kenang bakari kan kenjo syaki benta bakham sejrong. Para nok songshnong ba hapdeng jong kijing kala laha kijing sumare ka kwet ka kya ka puli ka puthi ka yok ka kon bat kumjuru hakiwai kilyang ngila sakhi ya kijing don kam bandon ka sensyar khadar ka babha. Haba ngila pendap yaki kam da ka mensim ba shithem da ka babu ya ka ri hashwa ka ne kan pau habaro kijing shimrai bat habaro kilyang bat kumjuru ya ka kerdan jong ke India haka perthai. Kajing saus kem bat mai jong ki India kami na kamensim jong ki samla kinong rep bat hakli du dai ki kan thai. Kajing ya per ha kajing long shinrang jing long kan thai kalanang duna bat ki kan thai kilanang ya chakmat haki babun kilyang. Kajing isim benta jong ki haki im lang salang bat akakam san perthai kan long kabakong san bha. Haki benta bakham hatrai ngidon palat khat saulak kinong mi khmat kan thai haki panchayati raj. Ki khun kan thai ki dei ki jingkermen ba krautam jong kari ka to kat ni naki kilawan ra nam bat buram ya kari hako Commonwealth Games ka badang shudep longshen. Kinong yelek kai ki India kila pensarong ya kari da ka jing yelek kai bha jong ki haki jing ko bat kiri ka perthai. Bun na kinong job ki wan na kilong ying ki bakham du na ka yok ka kon. Nadu kabalong kinong nya yaki ling sun yapom hadu ki space scientist ki khon kan thai jongi ki lakyo bha. Para re ba habaraki yaki jingyo lai lu jong kari ngiraki yaki jinglong nong India jongi. Kari jongi ka dab dabun ki jinglong ba pher hnrai hakajo kapor ngi baro ngi don yaki ju ki jinglong. Kadai ka ne ka jinglong ba kumju kabate song yangi bat ka ba ai men sim yangi ban yat lang da ka men sim jong ka ek Bharat Shreshtra Bharat lani ka wei ka India ka ba klan. Ka India ka long ka itanat pha namar ki lum ki wa ki pung ki khlaw ki marat bat ki sim ki do ki ba im haka.
habaka may mariang kaya kendo ikijing batamay ngiday ban long ki bakut jumut scam ban penne pensa ya baro ki bapenlong ya ke India ka ba itanan ban sumari kiwa ka kendo bat kijing thau ba im ba bunjan kadai ka kamram jongi na ka banta ki khun jongi hi ban sumari ka may mariang ka julong ka banta jong ka jing im kinong India dakarukam im tenrai bangi kinong India ngin pen Shakalenti baro kaway hakaperthai. Ka yoga bat ka jing sumar kan bat kilong ki jing ai sngop ha ba kodor tam shakaperthai. Ka jing paunam jongki kala nangkiu hasatlak kaperthai. Kare ba jongi kala ai lut hangi yaki ki baro kat ki bangi don kam haka jing im jongi. Ngidei ban kular ban ai baro kat bangila nakabanta ka jing suk jing singan jing kieu shaprang bat jing man karhai jong kari jongi ka jing don jongi kan long ka badon jing mun nakabanta ban tei ya ka buram jong ka India u melong ba krau jong kari u kuvempu u balapendriu spa ya ka tho ka tar jong kari India lengba ka ktin Canada u tho kumni nanu aliwe ninu aliwe Namma elu bugal mile, mudu vudu, naba bharat da lile. Kabamut, ngan salait no, kumtaru mapi, hendray na kishing jongi kan mi, ka kanatang bakrao, jong ka India batamay. Kani kaday ka jing kot jong malung kari, bangin IT lun bat len yelade, nakamanta laka jong kari, bat ban kinteru yaki parari. Kumtaru kalong ka jing kentu kerpang jonga yeki samla jong kari kibadon kabenta hakabantai bat kentiu yaki India jong kasnem arhajar saupo hinyo. Shua bangan penkun ngakwa ban ai kublai sngi jing lai luot basuk bakmen yeki shipai jong kari yeki nong tray jong ka sorkar India kibadon shabari bat ya baro kinong India kibadon hakaleng kaperthai kibajuan ra buram yakari ke jing kublai shapi baro kublai shibon jai hind